Sngi krau u James bakut u apostol bat u martir lakhai u hapo Bethsaida lakhlan akasnam saupusau HK ha Jerusalem u James u khonu sebadi udei wei naki khat arngot ki apostol jong u Jisu katkum ka khana pateng laong baudei u apostol BANYNGKONG banyap martir udei khonu sebadi bat Kasolome bat Shipara bat Yohanes apostol latip u kum u James the greater new James the great ban penyapher u now James u khon u Alphaeus bat u James u parau Jisu James the just u James u khon sebadi udai uru khoj nongda ya kari Spain ka Jingpule na kasithi baar u Paulus bakhoj syaki Kristan ha Korin kalenong ka basaw kadakhat nyew hadu khatsan ko para nidon ya kani kaspa haki kheu khandau khanang man pensai pakabor ba kawan nau play om nangi nilasha penjenjar harukom hendrai ngimsham sngaulanon nidab dakijing artatien hendrai ngimsham du jingkerman nilasha banbeng hendrai om sham la ino yangi nilasha tangon hendrai ngim sham jon lenter time ngikit hakimet jengi ya kajing syayab jong Jisu khnang baya kajing em jong Jisu ru endopan pau hakimet jengi namar kat bangi dang em la IT yangi barbor sya kajing yap na kabanta jong Jisu khnang ba depan pau ya kajing em Jisu hakado banyap jongi kumta kajing yap katrai hangi kat ba kajing empat hapi namar bangi don kaju kamen sim jong kajingen kumbala don uta ubala tho ngalangai bat kumta ngalakren ngiru ngingej bat kumta ngikren namar ngitep bota balapen mi pat yu tra Jisu unsap mi pat yang ngiru rengkat bat u Jisu bat unsaya lam yangi lembat pi hakmat jong u namar kadai baro nakabanta jong pi bakumba bakumta kumba kajing ai kanang priang syaki babun syusyu kibriu kanduk penroy ya kajing aingu ha kaburam jong ublai yaktien jong utrai Jingpule na gospel bakhoj katkum u Matthews kalenong ka ba arpho kadakhat arpho hadu arpho pra ha katakapor kakami ki khon sebadi kalawan syau lambat ki khon chongka badaka badem ngon khmat jong u kalakerpan ai na u kum taw la kali yaka ayu pikwa kalau jubab yu toh kum makini ki khon jonga arngot kinsyong wei ha kamon bad wei ha kadiang jongme ha kahima jongme henry Jisu la jubab phemtep ayu pipan phila mau bandi ya ka khuri bangadi bangadai bandi kila ong ha u ngila ula ong haki hinsadi ya ka khuri jonga Henry bansyong hakamon jonga bat syakadiang jonga kamsyong hanga ban ai Henry kadai nakabanta jong kito ya kibalamang lepa dau kpa jonga haba kisipau ngot kile sngau shpangkani kile bitar ikita ki armut shipara kum tau Jisu lakhot iki syau bat ulaong pitep baginok sansyar jong ki gentle kile dan bor halor jongki bat ki bakrau batri jongki kile traikli halor jongki kamdei banlong kumta hapadeng jongpi Henry uno bakwa banlong bakrau hapadeng jongpi udeng banlong syakri jongpi bat uno bakwa banlong bakhli do hapadeng jongpi udeng banlong umrau jongpi
Gumbau ukhon ubreu umshem lawan ba endop syakri henrei ban syakri barban ya gajing em jong kum gajing suspa ya ki babun. The gospel jong utrai.